Kasorkar Filipin kelahaban pon kam hadu arah jarngut ki pulit ki helikopter berkikor lengba ki thermal ban kem ya wei poster badan bor ublah kam milade kum utrai ke perthai babla shat hong kum ukun ublai ublah shat thuer jor halo ke jiken nok jung keti hakaba bele bejat ki knaret hak singi ublai balala kasorkar kelaban hap hadu arah jarngut ki pulit mentala artinya ban penlong ya ke jingkandra ya ke wei ke jeka ke bahe saufu nyefu sau akar hakasorba ke tan chati ke double ya ke bala long try da ke balang ke jong u ke bekerteng kingdom of Jesus Christ kata halor ke jing suba bu syongri hapok ke tliu bala shna kerpang kinong but jong u apollo koi bolo kilakhang ya ke khdop jong ke plau ban khanglat ikipulet kibara ban Pentrikam ya hukum juga yang besar ban kem yu ki pulit kelapan kamru daki helikopter ban nyait sodong ya kawai ka yung maneba kawai ke college ber kawai ke madan yelekai ke badan nyupsan hajar teli ki jikasyong kinambut chung u koi bolo kila khanglat ya ka khardop jong ke jaka ban baknang bakilbit kinamrung bakin lamla pentrikam ya ka rai ke yung besar ban kem yu kipulit kilahap ban peran kamru daka helikopter ban nyait terwiar ya ka katedral ke college berstadium ke badan hadu nyupsan hajar gi jakasyong knet sngi shuwa ban kem yu u koi bulo layathu ba kipulit kilapan kam daki kor yu i lang ba ki thermal bat ki kor radar belapen ngam syapok kenda ban penlong ya ka jingwat benya wa pulo ubadi uperlok da slam ba jong presiden barim jong ke Filipin urogo Duterte ulusat thwet halo ka jing syak kenok ba ulep bejat i khana berikam songkha songman berkejing kenok kebedai berkejing khayi breu donro akathup jong ki ba satwat jor jong ka FBI halo ka jing kenok jong tie ki khayi breu ukoi bo loy ubasyakan pengat ha ka US Justice Department haus nam ajat fuwe halo ka jing khayi ki khana pentai kisamla ki bah pedang karta khadar hadu absan senam bantrai kum kinong yarap shemet lane ki pastoral ki bala kenok baki dei ban yetia ban u lawar ru ya u da ki bot sensar namar ka jing khayi tu ya ki pisa ki babun bat ki skim glonra iki dkhot balang shangani tested bapan kam ya ki visa bala yo dak bathok nang tola pen bor ki ban panjing arab nak mentak wei ka seng ai jing arab thok dak balum pisa ya ka pen kam ha ka jaka ban bei tengka ya ki jing trikam jong ka balang bat girukom iam Beruspa jong kinong ilam jong ki. Uni unong yalap ubladan dah ki million ngut kinong buat haka Philippines ula kentaj halo kinino ki jinglek bakla.